ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kadar basnang duam dait club hoirambong kasnang kabadan hakatem ribhoy hak arpotrik unailur ahza apulai kala lumda kadar bar ban pinsngau thu shaki pajba halor kjing themu banwanra yaka solid waste management hapo kasnang namar kumba kalong hadu menta ki nongshong snang jong kasnang lum dait kla ki the yaki jabo ki bami nakayau ban nakasnang haga jaka the nyot basipor kabadan hamadan kurkalang nakadaw bakampat dan kataka jaka the nyot kababiang Usam laban bhalang ding do nagasnong umpling shilong la ajing pensyai. Syakipat ba halor jing temu jong ka solid waste management namar ba hagasnong umpling uniu samla rengkat kekenhuan ki pentrikam ya ka solid waste management ka ba ki jule kat kum ka juk start mementa. Bat ka badeiru ka rukam le ka bam kta ya ka koi ka khia jong ki pat ba ni wat ya ka mei meriang. Urang ba asnong jong ka snong lum dait khala uba ST rumpei. Ulai thu ba hadu menta ka snong kala de banthit ya ka jaka banwanra ya ka solid waste management hapo uput usam jong ka snong lum dait khala bat yo jingarap ru naga Khasi Hills Autonomous District Council ban care ya ka kenro shwa banwanra ya ka solid waste management. Nong snong ki babun hi ki perkhat be ya katai ka solid waste management ka ba plan ka bala long na ka bala yo lang ba ka scheme jong ka KHDC ba ki babuni perkhat ba ka de ka dumping place lane ka jaka bane brat de chule bu be yo tu nyut rei kam de kuta ka de ka jaka ka ba nilai perkhat ba nginom le su kum ki tu ki por ki ba mchwa ban chule brat tu nyut rengi kwa ba kan longkat kum ka scientific method da ka ba ngila ban recycle biang ya yaki ban ngin hagatu ku jaka kan don ki ying kumbalai tli ko wei ge ying na ka banta ban sakrike yo baput bat bomput bat yaw baput ngin snasbo bat yaw bomput ngin bu ka wei ka kamera ondal adap ka kali ngin ledi no ya ki kane kan long kum kalan yo kam yo jam yong kinong snong pok snong ke jongi ha ka pon ke ba pan ni sosi ba na kaliang jong ka dorbar snong lum shopping ha ka jingkhot jong ka KHDC ha ka Frederick ka jingkhot i ka long nak benta urang ba jong urang ba snong jong ka lum dat kla ba jong ka lum shopping hendrai ba sungsi ba tugas ni ka don ka jing yemi ba ka don ru ka jing pensai bakla lemba rumba snong bat lemba ka lak thai kubor ba ka tu jaka ka de ka jaka jong ka lum shopping kan de ka jaka jong lum shopping ka de ka jaka jong ka lum dat kla ka ba kat kum put usam nadu kipor kiba larim Lajak kamu nadu kapor ki temen snong ki barim ki rongba snong ki barim ki bala pentrikam kat kum ki jingdon kam jongka snong ya kata ngan pensai lengba kene kalat thai kubor ba katu ke jaka ke bangi pendon kam ke dehi ka jaka jong lum dai kla bat na kaliang jongka dorbar snong lum dai kla ni da up bat da trang namar ngi de si snong si ngidai ke juk ke snong ngidai ka hapo bormbong kala don ku ka rai lembah ke central executive dorbar ba ngin ya syakmat agaban pentrikam ya kani ka skim ka lumda kla ka dangwat ki skim na ka benta ka jingdon kam ka bahakman andre ya ka jing pendon kam pat ini ya pendon kam lang andre na ka dorbar snong lum shopping kim priang de halor kata bangila hit no da ka jaka jong lojong kabangat apo put usam ka jongi de kala don ru ka jing ya kendu ka jonga bat urumba snong jong lum shopping ilaya kren nga kren hang ne da ka basai ba mdei bangin ya thok ya jiler gin ya kren ya ka ka ba
kebomla banlong kata kalong bangalai kren ngile syong di sya po dukan hadin bala isyong di sya na po dukan la isyong na kali jongang ya lek sepo ya kendu yo video si anadi blog hapo kamera habala isyong nakaliang urang ba sinong lum shopping kli ngasngo ba pin ya le ya ban snai kata ka solid waste management nang tayo po jaka yang hot kedai gijing shisha ketu kepor ngidang tit ba ngidang dep tang kaprat ngimpat yo ketu ga scheme na ke edisi ke ndrai ni susi ba ni up ya ka ke ba ka dorbar snong lumsok pingkan khot ingi namar ngala dep ong ba la dadon gijing snowit nakaliang gijong pi khniap soi to ong ya ka dorbar snong lum dakla nginwan pat pensai halor kanika projek ka baglum dakla kamut ban intrikam ya ndrei kum kita ki jingkhot ngimyo ndrei ngiyo man da ka office copy ka bakila ya sakman kani ka office copy ngala ban peniu i piang ne ba kila ai sha ka state Meghalaya pollution board copy to rongba snong lum dakla te hakbala haba kala poi kum kene ke jingtho nakaliang ka snong lumda klangi anga kalango ken ni kwa bane kren su thu jingmut da ka jing I kum si snong si thawon re ka poi kum kene ke jingtho te so ko wai pan na kadon ka jing ka ba ka order ka bangiyo na kasim na usim jong ka himamelim bangin le ya kendu yo usim te kila ya na jirong shakli shatrai te nimla banle shu Jadi update mentaya ka ka ba nakaliang ka state pollution board kan ya ka rai. Kalong da shisha kapor kabala slam ngila perkhat kumno banyo ka jaka ban recycle ban snasbo na kini kinyut kinyer ke balami na kini kayo. Kade ka yo ka jongi kade ka commercial center ha ka ba kini kisnong baro ke badon hangne po Eastern Ribhoi kebakan tup syadu syabadaru kiyawan yo hangne kalong kayo kabahe kabalalong man kasngi bat kanyut kenyer kabami nang ni kamduna na ka arpik op ha ka simi tena kaliang jong sinong ngila perkhat ban thaulat ya kebanbu ru wat ya kinong sar ya kini ka kayo andre ka jaka ban bret pade ngemat bangimyo ka jaka babyang ngilade ban subret temporary ka harut jang kamadan ke kalang kajaka ya lekai football bat hakaju kapor mentang ngidang don ru ya ka ban yate bat ka MCA ban pentrekam ya ka ban don ru ka cricket stadium te kalong da shisha ka jing ka ba kraw ha ka ba jing sma utung na kata kajaka kalakta ya unong syong snong hi bar ko we de halor kata knong rim bag dorbar snong lum dai kla kalaya perkhat kumno banwat ka jaka ya ka banlong ka ba syarut jong ke snong te hadin jong kata larai ka dorbar bal IT ha ka executive committee banthit ya ka jaka tengi layo ka jaka ban nilathit ya kata ka jaka ha ka bang hindang don ha lenti ya ka ban le ya ka katkum kani ka kajuk ke bamenta scientific method ya ke ba kanom long shu kum kajing ong ki babun balangka de ke marten andre ke jaka ban penkela ya kitu ki nyut kinyer ki bami na ki ying ki sembat na kayo ban penyakhlat ya ke balong sbo ban shna sbo bat ya ki plastik ki badon ki ar benta la benta in pelang lang ya ki bat ngindi ya ki sayo bat ya ketai ke balak ban shna sbo ru ka sbo bami nang ta ki khot ya ka organic manure ngila bandi sayo kata gede ke baka shinong kadon haklenti menta ya ka ban perkhat sitom nang ne sakhmat hadu lando ngila ban pelong kam ya kene ban ngidon kejing kermen da kejing ya trelang jong pai ba nang sing slong rengkat ke executive committee ngindala ban penurlong rengkat ke jarap jong ka pollution control board ka bana po district council ba na state pollution control board